ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. UMLA juga not Shillong constituency pa Edelbert Nongrom hak apun rutrik luber arjar pusau. Ulapha daga jing tho show sembut menteri rangba uba PIA ketenat penroisor uba senyau balang dhar baca menteri ketenat PHE Marcus and Marak daga jing kerpat bakinwa dikilat kilenti benwengi ke jing kerdu hagi shnong kithau ki bedang hap hapo ka not Shillong constituency. Uba Edelbert lakin turu yakini ki arngut ki menteri jonga sorkar jela bakin pha iki field staff ni ki field officer benwa deka daw tenrai halo ke jingkur do bat ongru bagi don ki jaka bak ke shuslei kai ka bagi don bat ki jaka ki bami duna bha ka bat mat ru ya ke jing turkhong halor ka jingkur do ka ba di kham tamani po constituency ke jonga ti bonsin abangi wat abangi persang berwa de ka daw lembaga department ka daw ko bami ka de ka ba namar ke jing turkhong jong ka ni ka ayong kata kanum day tangka lame excuse kanum la bersipun hundru ya kipai ba namar kipai ba kidai kiba siudat ya ka tax shiki department per teror tak kanum rim ngabu ya ka jing kerpat ngabu ya ka jing kentu lembaga minister mungkin subha ban kentu banai ka proper instruction ya ki department concern habari PG bada ka SMB namar begini ki artli department kenumla man penyakrat iwe pat ki ha banyak rekat namar ngitip ba PHC ka dei ka supply ko but ka municipal ka dei ka ba sam pat ka syaki bentau per ngakua ban penpau ni ba kidon ki jaga kidon ki ba ka bam ka slei ka poho kami slam ka por bar kidon par ki jaga ru ka ba kami duna par ka kerdu Tirmar terkadang ngaken tu ya kini artli department bukan subha ban shimkia ban syuhun ban syushong ya ban terekam na office ni ban pa iki field assistant dan iki field official bakin don na ground zero kanang bagin lap nilap ban lap ya kadau tenrai ke kadau ka ba ngidong kam ban improve namar hak jela kalaya sampu artli kisnam kat ba kani ke basic necessity ka bangidong kam kam tam ek umbam di itip bagade kejingim nam te kipai ba klam ko umbam nginum la banim rei klam ka bam minang la banim katu kan ipor te mar kadaw ni ko por so apa ken mau ba nakaliang ka jiao pleng dor barsnong bar kumju nakal samthia dor barsnong nakaliang ka waindo bar kiwi do ngala pelpau ba kadon kani kejinge ha ko ba ki wei pat ru ki banta jong constituency jong aru ba ni department ken subha ban leho la ka jong ka kamra deity bar ke jingkat kali kani ka jingkat tu nak yang cuma aku membeli